Tangi aingo yang yo blay hagani sngi. Namar ka jing ai ga jong go bakraw. Marga jing dorakat ka jong u do men sim bukoy. Hakini ki sngi ki bamenta ki bangi em. Khamtam nga aingo yo blay ba aingi ka way ka sngi den ka way pat. Mangila iga ban kren iga ktien ka jong blay. Bat ban ai ka jing hikai. Siya ki babon ki briyo ki basliang bat ki ba angnot. Di menta ka sngi nga dan ban hikai ipi iga way pat ka jing hikai. Bat kani ka jing hikai kabangan keren ha kani ka por nang ni shikmat. Nga da kerpat ifi ki basngap ba fin penlet jing mut ba. Bat ba fin da aipor banda syong banda sngap ba. Namar nga kwa ngan hikai ya kani ka jing hikai kabanga ai kerteng kinong rim jong ka jing shikriplay. Kinong rim jong ka jing shikriplay. Ti ngakwa ba menta ka sngi abang ngakren ikani ka nongrim jong ka jing shikriplay. Ngada kerpat ifi ka ba yo sngaw ikani ka jing ikai. Ba finom shimsting ikani ka jing ikai. Aray ba pinda penlet jingmat banda buat bahaya ka ay ka ba lahikai lani banda sngap ba. Namar kani rap shibon ifi ba fin sngaw tho iya ki nongrim jong ka jing shikriyo play. Nga jupuli gitu ke kitab Sam ke nang ke bakhatway ke dekat balai. Kabaang ladapi pendu no yaki nongrim. Ubahok unla le ayu. Fi kabamut ladapi klem dan nongrim. Wat ladapi hok. Wat ladapi persyang ban im hok ban syakriyo play. Hare ladapi penken yiki nongrim syakri play. Pinompoy syanur aga jingyay nanti ke chopi. Ban syakriyo play. Ngidon kaman sngaw tu syai. Yaki katukat ni ginongrim. Namar kamlong ka besuk. Ban syakri yo play. Lada ka daingi bangin pendap yaka ni kajing tumu ka jong play. Haga jing im jing ishimat. Bangin pendap yaka ta ka plan ka jong play ka jing im. Bat bangin yang hadu ka bakut. Bangin poy siya ka taga jaka ka bau jisu unong. Wan meo syakri uba yaine bat uba baha. Rung syaka jingkemen jong kunrat syame. Bangin poi syadu syakata. Kabau jisu unong ikini kiktian. Ma well done, good and faithful servant. Ngakwa ikata kiktian. Baba nga hikai gani matagasngi. Ngakwa bangan hikai ikata ba nginom syakri o play. Tangha gani ka do, tangha gani ka pertay. Anay bangin da poi siya kata ka jing syakri ka bangin la ban da poi haga ta ka sngi haga bangin iyang khmat jong khun lang brat jong play. Bangin la iya ka ban jubab iya ka bangin la le haga ni ka jing syakri. Di menta ka sngi nga kwa bangan sedang da ka banga keren iya ka ni ka jing keren. Kawai ka nong rim ka banga kwa ngan da hikai pinia ipi ka ni ka par. Ka nong rim ka banding ngala wahat baha ngala pledging buat bahaya kini aduk mensiwa aduk mentagisngi ngala perkat ke tarai ke benengkong tam aga jingi dai bat ke jing syakri play ngala benong bakani ke bangan ai ke point ni pi ke dai ke benengkong ti ke benengkong ada pi dai da ka wepat pi snotho da ka wepat kampat dai kani ke dai ke benengkong tam ke bangan pen i pi aga ni ke par. Bat lada pisngot ho ia kan ega beningkong nganut benong kan penbet ia ka jing syakri play jong pi hadu ko bakut. Bat ka beningkong tam ka bang ngakwa ngan pen i menta ka sengi kalong. Ki nong rim jong ka jing syakri play ka day. Baka jing syakri play kam sedang nang no nang no. Ka sedang na ka jing khot ka jong play. Ka nong rim jong ka jing syakri play. Ka beningkong ka day. Ka jing khot ka jong play. Ka calling. Ka jing khot ka jong play. Kata kadai ka ban ningkong ngala banong kadai ka ban ningkong ka ban jurong tam. Kabala da kadai yang i bangin syakri bahayo play. Bangin dala ban le iki ba crown na ka ban tau try. Bangin dala ban pendap ya ka ta ka ba play wang ka jing imjing. Kadai bangi day ban sngaw tho i ka ne ka point ka bangan ai shipi man ta ka sngi. Ka jing khot
ke jong play. Kita kan ke koridor palat. Haga jing pulia Bible juga. Ngala syakri yo play la khamslam. Ngala persyang manuat yaki lenti syakri play na do mensyua hadu menta. Ngala pet yaki priu ki bala ban pendep yaki jing syakri. Ngala pet wat syaki weiru kiri lani wat agari India lani hangni shalong. Ngala penuan dure kata wat aga jing syakri laga jing im habang syakri yo play. Nga perkat kanu ke bakraw aga jing syakri. Playang alap menta ba mdan iru eman yakran ni jing syakri. Tengtengnan ki bri ki betrai de to ba persyang de ni ki bele de to ki bele de to. La regalong ga bala nga kwapin ngap inga kani ga par. La da piklem ngot kho ye jing khat ge jong play. Ka ba pisange ba piwa chiwa ye ga ban tip ye ga mon ge jong play. Namala da pim ngot kho ye jing khat jong play. Pi mare leno ei pi sho kai ge sun. Pi leno ei kai ge por ge sngi ge ya ge bor ge jing la pi sa ge ka wat ge jing duai ge jong pi. Namar u play. Pi hagani ge hima ge jong play. Pimla setia ban rung lani ban le ei la daw klem khat. Na kita daw bang kren ge jing khat tangan puli kendiat ge ne ge ktien. Hot bala da kani ge ktien kam dei e bang kren no mentai gani ke por ba de baro ni ngin sile pen shai gani shibet la ngala ringan chpuli shwai gani ka banin kong e kata ga de na ka shithi shigi nang rom kul nang ba pra na ga khat ga ar phundai ba lai pho tangi ne puli namar ya ki bawla ithul pa ula thumul pa ru banong gi basidur ken bat ka dur ka jong khon jong Baum yo along ubala khaning kong apedeng ki bobon ki para. Bat iya ki baula thmul pa iya ki taula khatru. Ya ki baula thmul pa iya ki taula khatru. Bat iya ki baula khat iya ki ta ula penksan ru. Bat iya ki ta iya ki baula penksan. Iya ki ta ula penan buram ru. Kita kadeka khat ka bakot or palat. Ka bawap supo ala butho igane usngot ho. Ia ka jing khat ka jong play. Dengan ngan pen iswai fi gani ka par. Ia ki kat tu kan itu liki kentien. Ki be dai ba gani ka jing khat ka jong play. Fi puli gani ka khat mentan kal nang ka ba pra ka khat ka ba arpo balai pho ong ia ki bola thmul pai ki taw la khat. But ia kita ki bola khat ia ki taw la penksan. Bari kita ki bola penksan ni kita ula penan buramro. Dengan pen pi mendaga sngi bala daga dei pi bapin poisha ke jingpen ksan ke jong play. Bapin poisha ke jaka ka bo play una yo ban penan buram. Nga kwa bapin snotho ba u play. U de khat. Tingin si pet ye ke jing khat ke basyadi na lo jong ni subject. Are nga kwa bangan pen pi na madan sibon ba ki brio. Ki bakli nga kumno pastol ngan snotho ye ke jing khat. Kumno ngan tip bo play khat ye nga. Kani gani gani rap ipi ni gajing kaim dasngi. Syangan ong ipi gani ke par ke ktien ke besai ke dar. Mjudan manu manuru. Ubala ban snot holut ya gajing khat ke jong play naru besdang. Na kwa pin de shai bai ke ktien. La da piwan ke li syanga kumno nga ngan snot ho gajing khat. Syangan ong ipi gani Pinom tip ya ke jing khat ke jong blay pin le ayu ke jing pinom tip dan ke brio ke bekran jiseng ru kem kham shikri le jiseng ru kem kham le ha ke jaka shikri ke badai ru kem dan nang tade ong no kem le e ru e am ke kamu blay shidwai hayeng tang man sngot ho ayu blay khat kamat ba kin le bi thik tang ikita ka bo blay khat Nakwa bahkan kani kalapan baklai ki bobon ba ia ki hajar ki brio. Bagi brio kim trele ai namar ki kwa ban tip ke jing khat ke jong play. Namar dan ne legi ber sngo kerpang ki ta. Bagi ongam tre ban ai la ngam tip ke jing khat ke jong play. Ma dan ru ki bam trele ai namar bakim sngo tho ayu play khat ke jing em joki. Dengan kwa menta ke sngi bangan da pen shai bahai ke ktien kani ke ba ong ke jing khat ke jong play. Da snap ha kajing khat ke jong play ngan repeat bang sisian pinom snot ho ayu u play u khat ye kajing em chofi
Walit ngait yano na mga yu ina ng Bible, mdan. What yung Moses na doon ang red ro abaw blay la dalo pa ka plano klempen pa u gajing khat ka jo. Bread yu si Egypt. Yu Joseph ro klempen pa u su ay ka dreams na yu Joseph umbana. Yu to pa isu pa Egypt man. Nang tapi pet igi briu jo blay bro mdan mas ngot ho gajing khat. Lasi ladangan sukren bet what you Paul badang de Saul ro. Fi ingan itu ipi aba u blay khat yu pi u kli u ang ayungan le marsen namadan aglanang go bakandai kama apostol ukliyo blewang try human le lani hikwi kintin me khat bangan le ayu try u jisu klemben shai u shong yang jai ansapen shai median nama mdan weiru pipe yu petras tip khat shai tip tang bo tip bala khat yu bat ngakwa ngan ong figure jing khat ka balang kerpang yu brio pinum la ban sngoto nadu besdang ngakwa ikata ba pinda shai ngakwa ba katakan na shai kadar gajing imjofi bat nga dakwa ro bangan ong panang ni ba what let's wali ong ba nganom le hadu bangan so tho ge jing khat wali le am tangan pen shai fi ke jing khat ke jong blai ke ban ko tam ke dei ke jing khat shi ge jing penem kani ge jing khat fi ke dei ge jing khat shi ge jing penem u blai unum dan jing dei ru am ngan kren bang ge ne ru besdang na mga kwa bakan clear fi ublay dan jinga day ru bat ununu brio kala banlang ulang kumno wan na ganu ka jaka ude ba pau ha pertei ne ba pau na ma ka politics ne ba pau na ma ka sports ne ba pau na ma ka jingpuli ne ba mi na yeng badan buram ne uba ja buram tam ne ubam dan ba ithoro umla ban shakri oblay umla ban ne lada uklem snut ho ne jing khat ka banin kong kata kadege jing khat shiga jing penem fitip lada pin puli aga Bible yagane ge jing khat kadege bukor do radu kata kanege jing khat shiga jing penem snap ngan puli naga city ke jongi Hebrew gol nang belai naga de khat ge bening kong nabakumta ko para banget bukhoy kinong yo benta naga jing khat ka bakin jabneng tupin perkhat iyo apostol ba urang ba lengdo kajing plajingi uji sukren fi kani ketien ka ba ukren chapang kajing khat uang kadai kajing khat ka ba kenjabneng kani kadai kajing khat ka ba ningkong ka ba blay kwa ban khat ingi kadai kajing khat ka ba kenjabneng bat kumno blay khat kadai kajing khat shiga jing penem pina puli ka tu siti ka jong Paul ka ba tho shigi nang karin ka lanang ka ba ningkong ka khat na du ka ba arpun rio sngap ngan puli uang namar POE ia ka jing khat ia pi para bangai ba ambon gi start ka kum ga do ambon gi dan bor ambon gi khrab tri bala khat re ble legit ite ki ru ki ba bit jong ka perthei bon pla rain khop ite ba start ba ble legit ki ru ki batlat jong ka perthei bon pla rain khop ite ki ru ki dan bor ba ki ru ki ba po ja jong ka perthei ye ki bala nyo ben ble legit ken ba ki bam long bo nyo pendo no ite ki ru ba long ba ga do ba ro ka no mi ole sarang khamat jong blay na pi puli gani ge jing khat ge jong blay ga kwa pin da snap ai gani fi ge jing khat ge jong blay ge ben ko ge shi ge jing penem wali bakla ai kata u blay khat yangi shi ge jing penem puli ge shi ge absas nong ba ar u blay u khat shuaning ko yangi shi ge jing penem ka ba kren bet ba u brio lada umpat yo ge jing penem lada umpat mat ge jing kha arsen lada umpat shem ye ge jing it ge jong blay ge jing bat umpat yo mat igata gajing penkala kaba shisha kaba now play kata kadai kaba bakla yu tu brio lada umut ban sngot ho gajing khat gajong play shedin nama gajing khat gajong play kaba ningkong sedang na gajing khat shi gajing penem lesingan chukliya khandia de fi ne ga shiti shigi karin kaba ningkong kal nang kaba ningkong na dur khat ba albun rio nama kidan gi brio gi beshet kren ne ga ne ga nang ki baong ba ublay uklem khat igi banang bastal ukhat tangi gi bobi ublay uklem khat igi badan buram ukhat tangi gi bamdan buram ublay uklem khat igi brio gi betu gi ba khamajrong khamakli ublay ukhat tangi ba po jat jong perthai da sngot ho aba pipule igi shiti gi jong apsal pol fi namar ba la pipule gi ne shim kulum bagni kadai lo de baro takamat utaw ubanang bestar badan buram badan bor baklan kamat unum yo jipnem unum yo ge jing khat
Wat syukuran kumta namar kidan gibriu ngayo asngau ki bayalap ki bada keren kop ini bagi orang beliau kelam khat ipi nak takadau ki bayang khamat jom beliau ki bamler sudah ki dei ki ba ong bet no da kwe kinten ki ba plop ki ba ublew yo tangi ki balong ki ba duna ki bam dan ru em ga jing em ukan ma khat kane ga khat wala shim kumta kane ga jing khat ga jing penem ngakwa pin singa bai ga ni tien mangan pani Tapi puli ia ki banget ki badan ke korin. Haka ba upol ulet ban ni kendo bat ki. Kini ki brio ki bawan ang ni ki dei ki brio ki ba kelumar. Kini ki brio ki bawan na ki imlang salang ka ba msutus tau ka ba kelumar. Kadai ki imlang salang ka ba le lemir ki ba manipulate tau ki ba le kelumar kini ki brio. Takadaw ko balang ka korin tapi pet ki kom tho jong pol. Tapi sngot ho kom ta ka nyarap ipi ba pin sngot ho ikaktin jong play. Tapi puli ia ka balang ha korin pedevin tip bagade ka balang ka bawaslu pol ule job ia ki brio agni kide ki brio ki bamde ia ki shagi trashnong agni ki cheka hari ki wan buhay shnong ni bat kide ki ba khai peteng bat ne ki poing ne ki rius pa ki roi ba bat ne ki rius pa ki lek lumar ki ba medi ki kilendom kia dan gitu ga yang manipulate how lang ta kia lang kia manipulate how tu kia manik soit nang ta de kia le kumno ki kenteiru kia shim kia long gitu ki nong le soit mo tu ki bana khmat shim ka kam ka bana khmat nang ta de ka kani ga palang ga de ga baklumar ki pribon ni ga de lemir ong be Andrei nda haba upol u yakendo bat ki uyo egajing ki Ukraine ki u bleyalami u yalami ki usatho ig shiti ki koren usatho ig ne shiki banget ya koren wang nama bley kulam khat ig bedan buram pa Ukraine ig no Ukraine yakatu jaka bo bley khat ig tu gi belmer ig tu gi baklumar kam kani wali apply ya baro kani ga dei tangi ga balang koren Patay kata daw wat chu ong nang ni bangan shim nang ni khat nong blay lo jeri ki ru ba bit jang ko patay bon peleran khop te ustad bitray blay o chu le kom ta am kom dai blay khat op so Paul pre ustad ngani tu fi blay khat yu Lucas de doktor da fi puli na ga bible gidan ki pre ustad ki bo blay khat na kata daw la da fi chu ong bo blay khat tangi ba bit kata kala po shi ka ba bakla te ga jing khat shi ga jing penem ka bang kren ka dai Bau blay u khat ya way pa way. Udah day was start no bom start da day ba na sorra na no kandong da day ununu jat ben rio way pa way uday banda yo ya ka jing khat shiga jing penem kata ka day ka jing khat ka bening kong tam shabar nang ta na ya kren ka jing shikri blay na kren ka ikay na ta daw ngam sngot nat ba ngayo i ki brio ki kren ka jing shikri ba ki persang mane patay ban kren wat ka tien ka jong blay ki ba khrempa sngot ho i ka jing khat shiga jing penem ka bening kong ka ba ngakwangan kren man ka singi day ka jing khat shiga jing penem ka ba ar ka jing khat ka jing day ka ba jan baru blay ka ba ar hadin bo blay lo khat ingi shiga jing penem sngap ngan pule fi na ka shiti ka bening kong karin Kalau nang kemudian kau kerhat kebakandai kau orang ini kitian, ublay ulang ubala ban shania da ubala khat epi shagajing slak ukon jang u Jesus Christ ubau try jangi, ulah khat yangi shagajing slak ukon jang. Ikan ni kadai kabang kwa bapindasai. Kabanin kong khat shagajing penem hadin bula khat shagajing penem pihak ban smutu bakadan gajing khat shagajing selak lani gajing dai bejan baru blay dan gibri ke bayu jing penem regi bomdan ke fellowship baru blay kim judan ke porban duai kim judan ke porban pule bible kim judan ke porban shong gajing duai gajing mani gajing selak gajing selak ka ba marmet baru try kim dan kita ke fellowship lani kita gajing dai ke bejan baru blay malagasngi Lada film dan kajing dai ke bejan baru blay katu gajing khat shagajing penem kam dan jing mut ru ya namarkan sepoi ke por pen poi biang shagado pi sepoi biang shag pertai pin sayap tu gajing laman sem te gajing khat ka beneng kong gadai shagajing penem gajing khat ka ba ar kadai shagajing selak ka bejan baru blay kata kadai ka ba pimla kiar nak ta kadang pen I gane kalong systematic kalong ter gane ka beneng kong ubleu de ba khat pi shagajing penem hadin bola penem pi ula ban selak bar pi paramar way kanan kajing kran kajing play jumut kajing penshai kajing alam kajing hikai kajing mensim jong blai pi malak por
haga jing selak ba marmet marutrai kabalai ka jing khat ga jong play ka dei ka jing khat shiga jing shikri para bangai kata ka dei ka ba phimla ban yai lai nga sngo lengo ba ngayo I brio ga bam tre igane ki ba shikri u play kim sutho igane ke te mentang singan pen pi nang ne na ka tien ga jong play singap igane ka tien ngan puli igane ka par na ga city ka jong Paul shigi galti ang nang besan ka khat ka khat lai wang namala khat ipi ko para banget shigi jing lai lut tang ba pinam pen trei ka jing lai lut jong pi ka ban ai ga dau ga do singap ai gani kong henrei da ka jing ya it pinia shakri para lokhi kani ka dei ka jing khat ka jong blai shigi jing shakri para lokhi lani ka jing shakri para banget kani ka dei ka badran kam adu kata-kata dan ngibriu ki bashakriyo play kiba la yo jing penim kidan ke jing slok bajan baru play hari kim jutre ban ya David ki para bangai kim dan ke jaka shakri play ke badai but what la de kidan ke tu ke jaka ro ki klem tre ban ya don lang bat gitu ki bangai tu pi ke ne ke bang shakri para bangai kamut ayu ke ne kamut ke jing shakri yo play haki capacity la ne haki tu ki jing la ki bo play ai la ke jong ke jing ai Ubriu wala shami ke jing penem udi benang ke jing selak ke bajan baru play bal ke balai udi ben sungtho ke jing khat ke jong play bo khat ye ke jing shakri para bangai laningan ong da ke tien ke jing shakri shaga met ke jong kres pidai ke kti lani ke jat lani pidai ke kulong snam pidai ke lungs pidai ke kidney ne pidai ke khamat ke khamut ke skor ke shintor hagata ke rukom ublai khat ingi ke jing shakri ke bashaga met kamut kani ngan sikulaleng kot kani ka por namar nganom yo por ban kren bon ka jing khat ka bang kren ka balai ka ka jing khat shika jing shikri jong met ka jong trai ka bamut piap dan ka no no jaka ba shikri play piap dan la pidan ka jaka ka bam piang ru ka plop ka jing shikri play jong pi la pidan ka jaka pat ka piang ka jing ikai ka ru kom yalam ka piang ka ru kom shikri ka piang pi ru pen poi shibadai but kani ka jing shikri para bangai ngakren nga kwang anong fi kare bendan kada nga Bible ublay bo ige temple ublay bo ige tabernacle ublay bo mo ubo ye ki yeng mani ublay bo ige para bangai ngayo idan gi priu gi bam snot khoy gani gi bang lan kam da le jing seng hayeng ru blay dan but ki wat pa ban tip ige jing khat gi jong play klem khat de pi bin ju shong marway yeng bin chule ai babaro ki ne ngai lot de pi ulin mot kum ta dan manu ru bla ban ngai ipi la pim lang nuksa ka wai ni ginong rim kadai ublay khat ka jing khat ka jong play kadai shi ka jing shikri ka bha ka met ngan kan tu ipi gi bedan ha ka ni ka por gi snap la da fi chai le jing seng hang nong no la da fi dan sing an ong be de wai kan tien ga shai la da fi dan ha ka kerteng jong pi ka tu ga jaka nga kwa ba fin snau tho e ga ni ga jing shisha ba kadan kame fi ba fin involve ba tu jaka madan gi briu gi ba msngot ho satia gane shmaraya kaleng shipang chini shipang time su tu sta ba fini igi tu gi briu gi klumar hi ba ki pun klumar gi weiro kada do ba ki wei gi ba pet ki kim su tu ki prakhat ki tu gi briu ki dan ni shipang gi dan stu su tu sta tenga kwa ba nganong fi lada fi shikri u play pi ban su tu gi jing shikri ka badana ka mat namar khnang ba filaban punjanai lani pun scam la ga jong ka jing shikri kani ga jing shikri para bangai kamat ngan hikai fi babindup sungut ho pi inda ngakren da ga belong practical nda fi minot banai chigi jing sai pi jana ga jaka ga baki briu ki ailat pi ga jing shikri ki ai ga jing hikai ga badai ki ai ga tien ga jong blai ga babiang fi bala na fi skot ho ba pi yo jing ga khu na to ga jaka nga kwa ipi ba pin sngot ho ba kare ga jaka ga bi de pin shakri namar nga yo I ga ne ga wai ga jing shisha ba la da film involve la da film dan lang ba ki bril ga bi shakri
Pilong ko miding mom beti ba marway iba kanawan kal erga bebe binep. Ada pidan lang bat ki ding gi besibon. Ada kalip ru pila ba ni melang. Wali ong ibiang yeng wali ong an syakri ublay. Wali ong kumlo ru pihap dan pihap an syakri. Sengap ngan ong ifi. Pinumpai syaga jingkhat ka besyaneng. Lada fiklem le ai haga jing syakri ka malakas ni. Kata ngan ong bet ifi. Kadai ka baki brio kila bakla palat agari gicungi. Ki kwa belong ki nong keren ki nong yalam ki bakrau kat bay ledi ki klem syailam. Ki klem tre rung ha tu jinseng. Ki klem tre etrei. Fi ainuk sa da laga jong jing em ngani tu fing ngam sim tip pangan long kum ni ko mangadon mata. Ngam tip ru yu tau jing khat nu mongam ta tip. Tang ka way ngatip bau bleu la khat inga mangalakala ka momot. Berkabar ngadon ke jing tuai ke jing selak ka babadu blai kat bala. Kabalai ngale ngani klem da tip tang ba ngadon lagi ni jing seng ngadale bahai ka kam jong blai. Wala ngatre surkarna ngatre gano ngadale bahai ka kam blai. Ngada minat ngadale bahai ka kam blai. Kanu ko biki ai kira ni ngale ki ai duai ngale khat ki priban duai ngale khat duai ngale khat tam khat kai bi khat ngan le lut daka jing tumu banga kwa ban syakriyo blai. Apdeng ki brio ki biadan lang. Ngam simtip bada kata gajing le jonga suki ngasngot ho eladi bangadan gajing aino play suki ngasngot ho bagadan ke ai kabau play upo gajing em jonga badai ni kata daong ngas ongi pi bang habang keren ye ki nong rim shakir play kabaning kong ngan ongi pi gadai gajing khat gajong play lala pim so tho gajing khat jong play pin poisonu But ngalap pen ipi bapin sing tu i gajing khat gajong play. Kabaning kong pia ban sing tu i gajing khat sig gajing penem. Kabar pia ban sing tu i gajing khat sig gajing dega bajan bar play. Kabalai gari gajing khat sig parabanget lani sig gajing shakri ga bashakamet. Ban trei kam ban le ki ban yalap ban lek leng ban le iki klem na pet buram hare ban pendap i gata namar hapdeng jong gata gajing shakri. Finyo iki briuru kinyo i pi bapidan gajing khat no play. But mapiru la depi sngot ko kanu ke jaka ke banga yo jingker ku but kanu ke jing le ke banga don na ke bentau try ke banga de sngot ho bakade ke banga kemen ke banga suk ke banga la bantip bakade ke jing ai ke jong play fi I hang ta ngayo I beki bobon ke feel mjulet minot chigi Bible study mjulet minot chigi jing duai mjulet minot chigi jeseng Sunday mjutre bani le lang bani duai lang bani shakri bani le kumta mjutre hakanu gur kom pi perkhat bangin itu ye kata jing ba on itu jing khat ke kham saneng dan gibri ke bapen ken ni gini bang keren bagi kwa ban khat ye ba ban so thu jing khat ke jong play ke bakerpang kanum pai kumta sunget yang abe nang ni bagi jing khat ke kham kerpang kawan hadin ke jing syakri blai ke bakham salam ngala jupen fi ye ki brio jong blai na Bible fi ida fi puli ki kam apostle nang bakhat lai kaktin ke jong blai ko ang khat ke baar ko kat ba kila syakri utrai bat kila sha jing it umen sim khoi ula ong to pen kerpang ngayo Barnabas bat yo sol syakri ke kam ya ka bangala khat ki fi uklem khat yo Paul marsim labamut uklem khat yo Paul bolong no apostle henry kabaning kong pi u blay we kendo yu shambal jisu dadi nang tu ka Bible kong duai ka bamut udan ke jislok ba jan bar blay udai riu duai bat kabalai udai brio ubalay e ka kam blay usubot yo Barnabas usubot ikitugi wepat but they hadu lanong ka bakhat lai mapipuli ang niya bau mensim jauh try uong hakitu ginong itu lepas keberan tu penkerpang hanga sengapa penkertang hanga yo Barnabas bat yo Saul syakata kam syaka mangala khat iki fi hang ta pin sesuatu ba kejing tip jong apostol Paul ya kejing khat ke jong play kam date markum tu uhaban ya chua u Petrus uhaban ya chua
Baru senran ki hapan ya chua bertrai. Bat ke setip ke jingkhat ke jong blay ke bakhat do. Ngakwa mentag sngi bangan ong fi. Wat let bakla na gani ke bangi hikai. Lada fi klem shikri ba yo blay. Haki capacity la nega level ke bo blay kunti fi. Lada fi klem lang faithful lang ta kam dan jingmat lada fi kren shabang ke jingkhat ke bakham seneng. Pinsa sngo tho ke jingkhat ke bakham seneng. Day nda haba pila shakri kambun snam. Haga kam ka jong play ngengit kini kala yarap ipi bat ngini tuai no agani ka par ku try de ka donut ku sngongu ngala hikai gani ka jingikai apa gani ka live po minute live po tam bat ngata tuai a play changa bagani kan penshai ka dari ki babon baginum kirki ban perkhat ka jingkhat Henry bakin kirki bandar ka jislak ka bacan bat bandar ka jingi shakri lang haga met ka chame trying ngai a play men kir kui gani ka jingikai Kertengga badan bertamu jauh cis ngidwai. Amen, amen. To blame kur kui fi, ku bless pon.